question jong nga ka long ba, haba ngi peit ïa ki snem kiba la leit, ngi na ka por sha ka por. Kine ki taxi ki ju ïa complain, ki ong ba la bun bha ki non-tribal. Lehse ngi peit mynta, mynta ka la long ba kim dei shuh ki genuine non-tribal, ka la long ki bar jylla kiba kamai ha kane ka kam taxi. Kum ka jingmut jong ka trading license kaba mut uno uno u briew uba leh kano kano ka business na kano kano ka trade u dei ban ïoh kane ka trading license nangne na ka council jong ngi. Te nga kwah ban kylli na ka liang jong ngi ïa, namar ki snem kiba la leit ngi ju ïohi na ka por sha ka por council ka ju pyrshang. Hooid, lehse ngi la pynlong ka rung ka jingduna, hangta ka dei ngi ju ïohi ba ka pyrshang ban teh lakam ïa kine. Te hato ha kine ha u snem ba dep na ka liang jong council na pyrkhat ni pyrkhat ni ban teh lakam ïa kine ki briew, khamtam ki bar jylla kiba la shim ba la knieh ïa kane ka kam jam ba bun u Khasi jong ngi ba la trei ha kane u im jam ïa kane ka kam. Hato na ka liang jong council la shim khia ïa kane ka jingknieh ïa ki bar jylla ki knieh ïa ki jait kam. Shukran, shukran, shukran. Hooid, nga ainguh, ai khublei ïa i member ba la wanrah ïa ka jingkylli. Hynrei kumba ngin shu ïashai lang, naduh ba shimti ngi ïa ka EC haduh mynta, kam shym don kano kano ka fresh trading license kaba la ai, khamtam eh kaba ïadei bad ki taxi. Ki taxi kiba operate haduh mynta ki dei beit kiba la don naduh ki por kiba kham shuwa. Ka don beit ka renewal process na bynta jong ki, bad ki la leh ïa ka renewal process. Hynrei ban ong ba ka fresh trading license ha kaba ïadei bad ki nongñiah taxi kam shym la don. Hynrei ban address ïa kaei kaba i la buh ïa ka jingkylli ka jong i, na ka por sha ka por ki la wan ban ïakynduh ïa ka association, khamtam eh ki Taxi Driver Association, ban wan ïakynduh ïa ngi hangne hapoh District Council. Te kawei na ka jingeh kaba ki kdew ka long ba kine ki bar jylla kiba ñiah ïa ki taxi hangne ki dei kiba shu ai kam da u trai, da u trai ri trai muluk ïa ki. Ba kim donkam ïa ka trading license. Namar ba u trai ri trai muluk jong ngi hi u ai bylla ïa ki. Te kawei na ki issue kaba ngi lah ban phai biang sha kine ki session kiba dep ka dei ka jingkyndrum kyndram ka labour license jong ngi. Te ngi la pyrshang ban teh lakam ka labour license, hynrei ngi la sngewthuh ba mynta ngi la ïathuh ha kaba ïadei bad ka labour license. Te lehse ngi lah ban ïashong ban ïakynduh jingmut ha kumno nangne shakhmat ngi lah ban pynbha ïa kata ka labour license, nang ngin ïoh ban teh lakam ïa kum kine ki jingwan rung jong kine ki bar jylla ban wan ban kamai hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Khamtam eh kine ki trai ri trai muluk kiba ai bylla khamtam eh ïa ki ban ñiah taxi. Kata ka dei ka point kaba nyngkong. Kaba ar ka dei ba lyngba ka jingïakynduh ka jong nga bad ki association bapher bapher kaba ïadei bad ki Taxi Driver Association, ngi la don ruh ki khep tang mynshem taïew ar taïew ba la dep, ngi la ïakren ruh bad ki ba na ka liang jong ka District Council bad ka enforcement wing jong ngi, ngin sdang noh biang ïa ka jingkynra jong ngi ïa ki trade license bad ha kaba ïadei bad ki nongñiah taxi, tang ban shu ïoh ban teh lakam lane ban kdew lane ban identify ïoh don ki briew ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang. Hynrei kata ka dang dei tang ka plan ka jong ngi kaba ngi mut ban initiate lehse ba la dep kane ka session, lehse ha u first week ne second week jong u bnai kaba sa wan. Te ban address ïa ka jingkylli kaba phi kylli ma phi, kita ïa ki plan kiba ngi don, hynrei ba ngin sngewthuh lang ka dei hangne tang ba shai ka dei ba na ka liang ka jong ngi kam don kano kano fresh trading license na kaba ïadei bad ki nongñiah taxi. Haba ki ïaseng ïa ka local business, ki ïaseng bun sien ha ki municipal area, ngi lah ban ong. Hynrei haba ngi peit, ngi ïohi ki buh ki godown kiba pher bapher ha ki area kiba hap ha ka jingpeit ka council. Haba ngi peit ha ka trading license ka dei ka la mention specifically ïa ka place of business. Haba ka mar ka mih na ka jaka kaba hap hapoh ka jingpeit ka district council, kaba mut ka buh ka place of business ïa ki. Na ka liang jong ka council ka shim khia ne ban peit ïa kum kine. kin lah shuh ban operate kum ki jait godown kiba pher ba pher. Lehse kin lah shuh ïa ki tax ki pher. Sa shisien shongknor ba don burom. Jubab ïa ka jingkylli kaba i Nambor i la buh. Hooid, ruh mynta, ki don katto katne ki khep, ym ong ba bun. Hynrei ki don katto katne ki khep kiba ngi la wan, ba ngi la ïoh jingtip sha ka liang ka jong ngi ba ki don ki dukan kiba operate, khamtam ha Ïew, ki don ka dukan ka jong bad ka godown ka jong. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi la ïa pyrshang ban teh la kam ïa kata. Bad ha kaba ïadei bad kata ka operation kaba i member i la buh, ki operate hapoh municipal, ki buh godown hapoh Sixth Schedule area te, haduh mynta ngi pat ïoh ïa kata ka jingjur. Te nga kyrpad ïa phi lada phi ïoh phi kum member, sngewbha ïa share lang bad ngi khnang ngin ïoh ïa kata. Namar ba kum ban jubab ïa ka jingkylli ka jong phi, namar ba haduh mynta na ka liang ka jong nga bad na ka liang ka jong ki officers ka jong ngi ruh haduh mynta ki pat wan ban ïa ujor ne ban ïathuh ba ka don kum kita ki jait cases ba ki dukan ki don hapoh municipal ne ki godown ki don hapoh ki jaka ki jong ki treikam jong ngi ka District Council. Te na ka liang ka jong nga ka dei kata ka jubab ba ngim pat ïoh, lane ngim pat notice ba kan don kum kata ka rukom treikam ha kaba ïadei bad ka jingai trading license ka jong ngi. Ka long ïa kaei kaba sngewphylla namar ba haba ngi peit ngi ïohsngew kumba shi mynta ngi pat ïoh ka jingjur. Ka jingshisha ka thung ka bor jong ka District Council hi. Ngi dei ma ngi ban wad mano kita ba leh ka jait kam. Ngi ong ngi ap ha bor sha bor ngi ujor ki paidbah, ngi ujor katto katne. Ka long kaba pynduh kamai lehse ïa katto katne ka sngi ba la ban wai ïa kata, ba la ban wai ïa ki kam. Te na ka liang jong nga, pat na ka liang jong ki mynta, sngewbha shim khia ne, peit ba phah ïa ki briew office, phah ïa ki dorbar shnong, ki wad kita kumno ka jait kam. Namar ba ki ong ki, ngin ap haduh ba kan long kata ka jingujor hangne office. Lehse ka poi ka por ngim lah shuh ban weng ne ban khynra kum ka jait business. Sngewbha ban, nga kwah ïa i member i sngewthuh bakla ïa nga. Haba nga ong ka jingujor, mo, ngam da ong eh, ngam da khmih lynti eh ba kin wan ki briew kiba nabar ban ujor. Hynrei haba nga ong ïa ka jingujor lane ka intimation lane ka jingpyntip ha kaba ïadei bad ka jingdon kum kine ki jait kam, ngi don ka enforcement wing nangne na ka liang jong ka office jong ngi. Na ka liang jong ka enforcement wing ruh ngi pat ïoh kata ka report. Te na ka liang jong ki officers in charge jong ngi kaba ïadei bad ki trade kiba pynbeit ïa kine ki kam hangne ruh ngi pat ïoh ïa kata ka, ïa kumne kita ki reports. Te halor kata kaba nga mention ïa kata ka jingujor, lehse kumba ngi la tip hi hangne, nga ïaleh hi ba enforcement wing ka jong ngi, kumba ngi la ïoh ka jingpynshai na ka por sha ka por, ka don ka shortage jong ki staff. Kim ïoh hi, kim lah hi ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka man ka por, man la ka sngi ban leit ban identify, ban peit ïa ki jingjia kiba pher pher. Hynrei ka jingong ka jong nga ha kaba ïadei bad ka jingujor, ngam da khmih lynti eh kan wan ka jingujor na kiwei kiwei ki shabar jong ka office, hynrei ki reports kiba ngi hap ba ngi peit na ka por sha ka por ha ka liang jong ka office, kim don kano kano kata, kam don kano kano ka reflection ha kaba ïadei bad ka jingshem kum kata. Te dei halor kata ka nongrim nga sa pynshai ba lada ka don ka report ne ka jingjur na ki trai dukan ne na ki bynta kiba pher bapher, ngi long kaba kloi kum ka EC ruh ba ngin ïoh ban ïatreilang bad ki. Te ha kaba ïadei bad kata, kata ka dei ka jubab kaba nga kwah ban pynshai sha i member ba burom.